Bonteli ki kali ketskum ki bawan ket na ki than ribhoi ki la sha bat no ha ki pulet ha maulai police station. Kato kat ni ki kali ki bom siu ya kakuna ki la sha bat hado kapor khandai beje menmien. Bat kham hadien la lej bantuklar no da president jongkat Hills Farmer Union uba commander Shangpliang. Ki pulet ki la pentep ha president ka HFU bakajing bat jong ki pulet ya kini ki kali ketskum kadai hadian bala penmi hukum na CEO ke municipal board bagi kali ki baketskum ki dai bantap terpar habakren hagi nong thok board uba Shangpliang ulaong ba nakaliang jong ke municipal kadai ban pentep ba ling bagi kot kubor ya kani ko hukum bat om dai ban sudan kuna na phang ya ki nong nya kali ketskum hakin thop ya ki kat tu kat ne ki nong rap ki bala lej pen hap skum hanong men song Pentakas ni ka praterik kela lengkot rajar RPR kiladon bun teli kitrok ki bala syabat hang ni ha police station ha maulai de kentup ya ki kali jong ki nongret ki jungi ki ba mu ban lekon ni uskum station nong mensong bat ki ki jaka de hang ni kila syabat ha ka ba nakleng jong kulit kila ong ban siu fine de kidon na pedeng ki nongret jungi ki bobdon pisa te kila phone ni nga bat ngelawan hang ni bat la keli nak e kadau baki fine de ki ong bakin sya fine kumba si hajar tingka de hadin kata hadin pangalapoi hang ni ngala keli nak ki polis ki bari pej ya katenat trafik hang ni de kila pen iya kawai ke ordar hakaba nakleng jong municipal kala betha ya kini ki kali jong ki nongrep na mentaki ong bantab de hendrai nakleng jonga pedeng kwa ban kentu ya kaleng jong ka municipal lane kita ki breu ki bari kmi baki di ban ai ya kejing penbena ka ba janai nang bakin tip ke hendrai mentan syubat kesan-kesan kumne klem kejing penbena lang baki kot kubor lane ki tunghung chene chatai de syufain hang ne kan long kejing du nong ka bakrau nomor skum umdai ubarem dor du kata-kata dengi wanra sidu sene ka long kejing du nong tela da ki kwa ban pentrekam ya keno ka an thamtam ya kenim ta ba ngiwan kit mix kum kedi ban ai kejing penbena kan nak e ka daw ki kwa bangin le kum no hoi ngi su thu ki ong ban dak tetap hakanur kom kedi ban batai bahaya kata kenang bangin light nak kejing syabat man kapor ngi ken mau syua ka lockdown ru hauru lockdown musna men syua ki babun ki nong rep ki syabat ki kali kini ki ka bakit sensar bakini kitai hadu bangi hab ban ya tengku bat ki bor pulit ban ya ngim kwa ban ya nia bat ki pulit ngi kwa ba government ka ade ban ai ka jing tha ka ba clear la kalong ya ki pulit la ne la kalong ya ki nong kit ru ndai ban syu fine na ban syu fine na phang ni ban syu dan kuna na phang ya ki nong rep ujungi kan thopi ki nong nya kali bat ki wei te nak ta kadau nang niskmat la da ka government ka wanra e kanu ka an ki ban ai ka jing penbena ka ba syai bat dai ban pentip ba kenang ba lagneng kinong rep ngintip lagneng kinong nya ro ngintip ndai ban syu dan kuna kumar ngintip kata ka pisaro kan lech ai te na ta kadau ni kwa ban long syai la ka sarkar ka kwa pisa ban dan kuna nangi la da ka duna ka tax ru to mlei bi batai bha